Ki nong ilam jong Riboy Tourism Environment and Developmental Forum. Sajisin kila penbena pajbabiang ba kakenhun kan penlong biang ya kata masa nyang taser lani kata masa kabala penlong halor ka jingmi jong knyang ba kampala ubami sisin sausnem kabalong ru ka jingebej jong man lagi sausnem ba ka FIFA ka jupenlong ya ka jingilekai football world cup. Ha ka jing penbena nak ilang ginong ilam kila pentip ba on penlong ya kini kenyang taser festival ha ka pra bat kendai terik ujemang arajar apohan reu ha yosir ka bedairu ke jaka ka ba kini ke kenhun kaladap ban penlong ya kini kejuk ke festival ha usnem arajar kat pra nelor kaya bam sngobha ya unyang taser lane unyang world cup ka kenhun kala buru ya ki jing penile kai beper ki benlong ke jing pensa jing ken mau ya ki pajba ki bawan panishim benta ha kini kata masa ka RBT EDF kalau penlong ya kini kata masa ha ka jing terilang bat ka dor barsinong saiden ha ka jing ajing kran ginong ilam gila khot bat wears ngobha ya ki paiba ban 1 point sha kini kata masa namar kum ka kenhun ki don ya ka jing ang not ban yo ya ka jing itu ya kini kata masa na ki bor sarkar lengba ka tanat ki kam jungo kai perthai namar ka dei ka wei na kita masa ki bolong don kam bha ha ba ka perthai borok ka wei ka don ya ka jing itu ya neu nyang world cup ka bolong kum ke lenti benang kentiu ya kikam jengok kai perthai Riboy district ikwa ban pensong sepi baka Riboy Tourism and Environmental Development Forum ke bolong ke weni ki seng ke bangi trei ban kentiu kikam jengok kai perthai mentau snem arajar arpun riu ngin pelong biang ya kaneka tamasa jong kenyang taser nyang taser kebot keba ude weni ki jek kenyang uba pau ba kaneka thain Riboy ke jungi khamtam ubami akini ki thain yosir hang ne pokosong saiden but unusne mentaro arja reu ngin perlong biang ya kanega festival nomor hau arja khapra kum ka seng ila shime ka senjaman perlong ya kanega program ka festival bagalolong sya ka baison kun te mentau snem ru ngi kwa ban simbiang ya kanega benta ban perlong ya kanega nyang taser festival but ngi kwa ru bakane kanyang taser festival nakaliang jong ka sen ka jungi kum ka forum ngi kwa ba ka government kan itu ya ka bode way na ki jek knyang uba mi sisin sau snem bat ulong ru knyang uba ki breru ki bam ki mara ki bam ki sim ki do ru ki bam yo ni knyang bat ulong sya uba khleng ban bam ni ki namar ba ngi jiyo ban bam je ki man ka por bo mi ni knyang ha ka ne ka district ka jungi bat kum ka seng ngi sim ba ka ni ka long ka benta ka ba kraw ba ka ba idon kam ba ngin ban promote yo ni jek knyang ba ka perthai kan tip ude we ni kinyang taser bolong kum uto bangi khot unyang kongwe to de ka kide ki jat jong kinyang kongwe ka ka ten pareng ki khot usikada la ne chemistis ne kumno ne ki te kata ka de ka ba ngi tip yo kum usikada uni ude jat kinyang ubami sisin sau snem bat por world cup shwa ban sedang ne world cup umi bhaw ne kinyang bat namar kata yo ni kinyang ki ai kerteng sene sepo boy jungi ki ong de unyang world cup ki don ki bakhot unyang world cup ki don bakhot unyang taser bat ulong kinyang uba baro ki stonat bha ban le shakhlau ban le ban wat yo ban pek kumno bu umi uni kinyang umi da ki second umi nakasop jungu na ki sop ka jung da ki second u he no usan no u her no tikini ki breu ki bajuli wa nu khnyang kamot hatu ko por ba ki apor bumi na ka sop kamot ki kemo ruot yu ki thap apor tandong ki penyap yu ki khnyot yu khnang ba un pho kata ka de ka jinglong jong ki breu ba ki liwa ye ki ni ki jai khnyang na po khlau te hang ni ka snong yu sir ka de ba mi ba uni unyang taser kan mar ka don po ka ne ka senda jong ka ne ka nang khlem forest but shibon ki breu manla usnem shwa ka world cup ki juwan sakani ka khlau sini bandiwat uni khnyang but kumta kaseng kabala penlong ya kane ka program hawar yar khatra mentang ikwa biang penlong ya kane ka tamasa jong festival but hakani ka tamasa jong kane ka festival kendon shibon ki program ki bangin organize kata kalong ka jing yashat but ka jing ruai tanrai kalong competition gin island ya ki breu na po ki right ki bron po ka them Riboy jungi bagi ne simenta ha ki jing yashat tanrai bagi jing ruai tanrai but kendon ru ka football tournament ka bangin sa pelong ngin ai kerteng ka kum ka nyang world cup football tournament ka balong tangar sngi ketika knockout system ka bangin pelong hane po saidan hang ne but ngin sapha ye phi ki nomor ki jungi ki nu ki club la ni ki team ki badon hang ne
hapo riboy bakwa ban simenta kani ka long tang bangin penlong ya kani ka tamasa ka ba ipu ipeng namar ba ude unyang world cup tingi kwa ban pelong ru kani ka football tournament ban pen itnat ban penpu penpeng ya kani ka program ka jungi bat kan don ru ka jingi ko ya khwai do ha mo kata masa khwai do ha ka ba ngin pelong pat ya ka hakati ka hapo yusir yang te ka don ka wa tro hang to na do ka pra ba jim step kata ka long tang haka pratarik oh ka khandai tarik sorry kade ka khandai tarik ka ba kasngi ka ba ngin penkut ya kata masa kamun na pra ba jim step ado lai ba jin met ngin pelong ya ne ka khwai do ha ba hang ne ru kan don ka biscuit namta ki ba job in ai ki ka cash award lam ta gitu ki bajop kandon ru ka jing ya shat kandon ru ka jing ya kemen jung ki khun samla jo ka thain ri bhoi ki ba la pau ba kin ai ka pen phu pen phing ya ti ka sngi ba kan long ka ba i song shet bat ka ban kring ya ki tourist ki bawan bat ha ka por jan mit kandon ru ha ka sngi ka ba kut kandon ru ka fashion show kata kan long ha ka khandai tarik ka ba ni ai lat ikini ki local talent jungi nang ni ki don ki group kon pelong ka fashion show kana man penpu penpeng bat hapreng nyoka ki don sibun ki entertainment bat hakate ka sngi ki don ki stall ki bangi labu ki pen khre ki stall ki bobon entai ki jingbam tenrai mo ki bangi la banyo benapo ka them ri bhoi jungi ki basyat ha ki se bat ki jingbam ki bahar rukom ki ja jingbam ki ba ki briu ki jungi na po ka them ri bhoi disik ki juyo ban shet ban pelong ki kum ka bangi tip ki ki jingbam ki basyat apo ki se lane ki basyat apo ki khra ki to ki khra khando entai kin don ki tiar ki ba ki stall ki ba kin don kum ki tiar ki ba de ki basnahi ki handicraft miong ban island ki local talent ki ba don apo them ri bhoi jungi ba kin showcase ila ki jong kasap ka jong ki mo lang ba ki society lang ba ki individual ki ba kwa ban bu kin don ki jan ki ba ka ri bhoi ka la pen mi ba kum ka jan rendia in island ki local ki jungi ba kin bu ki to ki stall hang to ban penpu penpeng ba ki breu ki yo i ba ka jing ro spa jong ka them ri bhoi jungi ka don bat ki ja jing bam ki ba pher bat ki tiar gitar ki ba phila ban yo ha ka te ka sngi ha ka te ka tamasa ka ban long ha ka phra bat khanai trik jong me kendon ru ki jakan le kai ki bangila persang bangin bu ye ki nang menta ki family ha ba ki wan yalam ki khna ki khon mo ki yo ban le kai ki don ki children game ki ba ki khon ki yo ban le kai in sinaru ki jaka selfie bi ki ne shondur mo maka perthai menta ki breu ki kham stonat chata bat kendon ru ka 360 begitu ba ya bikin le video kinya kanang bakal long entertainment ba ya ki nongwan bikin yo ban enjoy ya kajingwan ke juki ha ni kata masa kendon ru ka yeng trap ke bangi la pha katut kanitli ki right bikin snakar pangi ki yeng trap jung ki right ban showcase ban pen i ka jing ruspa jung ki right ki ban po ka them ri bhoi jungi kata kalong ka bangi kwa ba ngindon ngin bu ka te ka si kanang ba kan pen itnat ya ketika festival kebalong kata masa kandon ru ka camping ke ba ngin sabu tikitu gi bakwa wan sa na du ka pratarik ki lawan sa na du injo pra la ni khandai kata kalong bakin ha ban pertip sya ngi sya ka office ke bagi sapa ke nomor bat hang ni ki don ki bakwa ban sa ke murkin yo ban yalam pat yaki tu buan sa gi ban bar ban cengai kila ban ngin yo ban yalam yaki rengkat big volunteer bikin lej man kamit bakin di jengok mo yo tu ke kumnu mi tu khnyang ban explore yo khnyang yang terser khang bakin yo ban tip baka perthai kan tip kumnu mi yo khnyang bat kan long ka jing kemen ha baki yo ban tip kumnu mi yo khnyang kata kalong ba man kamit ka pratrik nyo baje men met ngin yalam ya kini ki tourist mo ki bawan ban kemi utu khnyang ngin yalam su ka khlau nong khalam ka jan ha jan sendang tui rengkat bat ki ngin yalam patang bang ikwa iki tourist su baki wan kitu bakwa ban pe yu khanyang kin wara ela ka jongka to slide dan nega jing pensyai mo la kim don kila ban sna da ki dong musala da kim laru kila ban pentip sengi dan baki phone number ke bangi kila ban pen khre ki dong musa na menta jungki kata kalong ba kum ka forum la kum ka sengi la ban khre na menta ka jinon kam yuki baro sibun ki jing pen bernya ki don ha ka te ka sengi mo te ngi kwa ba baro ki ba e mo ki badon apo ka jela megalia jungi kinong song song ki be ki badon apo ka nega jela la ne ki badon nabar jong ka jela ka jungi ro kinwan ban witness kinwan ban pe yu nu khnyang kinwan ban ma de ka jing kemen jong ka nega tamasa mo hang ne ki don sibon ki entertainment rengkat bat phenyo ban tip sibon ka history jong uni u khnyang kumnu mi namar ha ka te ka singi kin don ki resource person na nehu
mo kiba la pule yo unu jai khnyang ki sapen shai kumnu unu khnyang ulong kanong ru kajing pentip sha ka perthai baki khna ki samla la ne khamtam kin badang pule kin dup tip ya kajing long jingman kajing mi jong nu khnyang kajing mi jong nu khnyang bu mi apok ni ka district ka jungi ngade i ba James nong se i bade joint secretary jong ka dorbar shnong Saidan kebetulan hangne hapo Ribohoi district hagane ka por go mamanta ai kublai pi iwe pa iwe but ngadon kene ka jingkran khandiat hagabe day but kene ka jing penlong ya kene ka festival unyang taser festival hagabakin sa penlong hagane ka shnong jongi ka shnong Saidan hagabakin sa penlong hagawe ka dong ka tip kum ka yeuser ka ba jangai kum ba 1 kilometer ai nang ne na pedang shnong hadu ka tei ka jaka baria kene ka festival in sa penlong haga jinge trelang jong ka dorbar shnong rengkat bat ka RBTDF Ribohoi Tourism and Environmental Forum but nagalyang jong ka dorbar shnong ro ngi khot ngi wer ya pi iwe pa iwe ba phin sungo baha banyawan mansakhi daladehi ya gane ka festival kaban salong hapo jong gane ka shnong ka jongi khnang ba phin yo ban mat ya kita ki ba phin sayo hi ban mat dalade ha gane ka festival kaban salong ha gane shnong jongi ha kumba phin i ha gane ka signboard ka balawa hangne thra bat ka khandai tarik ha ka bagin sadon shibun kumbala batai dai chairman jong gane ka forum shibun ki jing pen bernya ki jing elekai bat ki wei ki ba phin sayo mat ha gane ka festival te tangkine hi ki ba nagalyang jong nga akwa banong nagalyang jong shnong kublai shibun